Yaroi Troy, Hallelujah, Kakubor, Hakanekapor, Kabakenta, Kabangawanra, Ban Pensio, Happening Jong P, Wape, Way Baro, Jong Kanekapor, Kabakenta, Nadu Kabapi itu yo try Jesus Christ, Nadu Kabapilas, Nyau tu Shapang, utrai Jesus Christ, Nadu Kabapila Pediang. Yo try ubau belai jong pi bau long Jesus Christ menba pila long ki banget ki jong try hanrai pelio pediang ne em yo mensim bakoi hanrai pelio diang ne em yo mensim bakoi mensim bakoi ubelai ulai yo an em ne ka donut ka jong pi hakane ka por ka bakanta ka tin ka jong belai ka kali ya pi ka kali nga ka kran ya pi ka kran yangi hakane ka por ka bakanta Naduk ba pi long kita ki banget ki jong utrai Jesus Christ mendangi la long ki banget ki jong belai henre ya men sim ba khoi pat ya men sim jong belai ngele yo pediang ni em men sim jong utrai udon ni em ha ka donut ka jong pi men sim jong belai udon em ha ka jung em jong pi ha ka de ka pot ka bekenta ya ka bangin yit ya de ya ka bangin pet ya de ya ka bangin bishar ya de namar ka khtien ka jong belai ka kalianga ka kalia pi men sim jong utrai udon em pi pila pediang em you men sim ba khoi jong utrai ba belai jong a jong pi hallelujah pulilang bat nga ne ka por ka bakanta ne ka ktien ka jong belai bahkan long ka jingker khui pi kumno ka kali pi kumno ka kali nga kumno ka kali ngi ngap ngan puli hapdeng jong pi jong ka ne ka por ka bakanta ki kam ki apostol khat kendai kelanong kada khot ke baar ki kintin bat ki ktin hagane ke por ki kren hin ningkong ya ga jim jonga ubayeng hapdeng jong pi bat ya pi ki bayo snyao ya pi ki ba shashkor hagane ke por ke bakenta ka kren yangi ko ki hinmen ki para ki jonga ko ki long kpa ki long kemi hagane ke por ki ktin ke jong try ko ong kum ne ngap bat ula kali yaki pila pediang ne em yo men sim bakoi men ba pi langit bat kelia thu ha u em ngim syam le yo snyau wat la da don em men sim bakoi u blai hangi hallelujah yero try na ai ngo yo blai na snyau ngo yo try u blai jing si sha long bakrau u blai jing si sha long blai ba dan bot u blai jing si sha u long ba khoi u ba hak u ba i yanga u ba i ya pi u ba dap da ka jing ngau sun ai u ba sun ai yanga u ba i sun ai ya pi ha ka da ka por ka ba kenta namar ka jing sun ai ka jom blai ni yo ne ka tin ka jing u da ka jing isnai ka jom blai pi yo sngau ne ka tin ka jom blai da ka jing ba ka jom try pi yo sngau ne ka tin ka jom blai da ka jing it ka jom blai ka pi yo ne ka tin ka jom try ngada sngau ngo hadu kata you boleh ngada aingo hadu kata you try bo boleh nong pedim jengau Jesus Christ namar ngayo ka gaktien ka jungo namar ngayo ka gospel namar ngayo ka ktien ka bakhoi ka baim ka badan bor ka jungo ka jingem ka junga ika bangayo ban pule ika bangayo ban bam nganga snow tu il de ka ktien ka joblai ka kar khui ka jingem junga nganga snow tu ni ka ktien ka joblai kalam ka jingkar khui ka jingem junga hadu kata ye ka badat thlik breu junga ngamla syoban batai ye ka jingkar ku ke banga syam ke banga mat ha ke ka ktien ke jong try ka ktien ke jong blai ka kadang ngapi ne ka por ke bakanta upol apostol uong ki banget uong ki kita ki balas ngau tu syapang Jesus uong ki kita ki banget ki jong try Jesus Christ uong ki kita ki bala itu eu try Jesus Christ uong ki men ba pilanget men ba pilalong ki Kristan men ba pilalong kita ki nong but ki jong blai men ba pilalong kita ki ba syakrio blai men ba pilalong kita ki ba i eu try Jesus Christ henry yo men simba khoit pat yo men simba khoit pat pila yo pediang ne em pilih yo diang nem, pilih yo mat nem, yo men simba khoi, pilih yo mat nem meka bor ka jo men simba khoi, pilih yo mat nem meka ding ka jo men simba khoi, pilih yo mat nem meka bor ka jo men simba khoi, pilih yo mat nem meka ding ka jo men simba khoi, pilih yo mat nem meka jing kta ka jo men simba khoi, pilih yo mat nem meka jing trai ka jo men simba khoi, pilih syam nem, pilih yo mat nem, men ba pilih nget, pilih yo mat nem meka bor ka ding jong ka revival, ha ka jingem ka jongfi, pilih yo travel sharem, pilih yo mat nem ka jing trai jong ka ding jong ka revival ha ka jingem ka jongpi men ba pilangai ki kali o em
ngem sem la ngau tho ngem sem la ngau tho but ngem sem la tip wat la dau mun sim ko yu blai ula don em hanga ula don em hangi ha ka por ka kan trang ong pi na do ki long pa ko ki long kami ko ki khon sam la kan tai ba shan rang ki hap ki beret men ba pi la long ki kristan men ba pi la long ki bangai Nado ma pilong ki Kristan, nado ma pilong ki bangay, Henry pila yo pediang ni am yuman simakoy, pila diang ni am ka bor ka juman simakoy, pila pediang ni am ka jing try ka juman simakoy, pila mat ni am yuman simakoy, hamun shame jong balay, ka ding jong ka revival ka jong balay, ka don am, haga jing am ka jong pi, haga na ka por ka bakanta, to da yit yaladi, bato pet yaladi, bato da kali yaladi, ka ktin ka jong balay, ka kran nga, bat ka kran ya pi, ka ba angkum ne pila ban puli. Ka cicu pol apostol cikenong rom kendai kalanong dekot. Oh sorry ka cicu pol apostol cikenong rom pra kalanong dekot ke bakandai. Uang pim long shu hakado. Pim dei shu ban im hakado. Pim dei shu ban yai kat kum ka jingku abrai kado. Henry menta kaya, Henry kini kisni, Henry kapor ke benta kalong ka daya pi. Kalong ka badaya ni menta ni de ban don. How mun sim ko you try. Haka jing try ka revival. Haka jing try ka jong mun sim ko. Haka jing try ka ding jong mun sim ko jong lai. Haka jing try ka jong lai. Haka jing don ka jong mun sim ko jong lai. Haka jing ram ka jong mun sim ko jong lai. Ni hanga de ki speak de ki yang de bakan tak ko bangin don haka tway ka jong mun sim ko jong lai. Uang utau badan mun sim kres. Utau badan mun sim jong lai. Ulang ujang uji Yesus Kris. Utau bam dan mun sim jong lai. Utau bam dan mun sim kres. Utau long bat day ujang utrai Jesus Kris. Nama utau badan mun sim ko jong lai. Lashon shap yo. Lasan syap yo deka ding ka bor ka joben simakoi ki angel happening ki itu yo utrai jisu itu yo ki riu khoi ki happening baro ki itu ye kita lasan syap da men simakoi jomlai kila long kita ki khon jong ka hima ka jomlai kila long kita ki khon jong ublai haleluya ya ro itrai deka da jisu kuran Dai tak tahu Yesus Quran pila ban puli ke nak por ke bakenta nak gospel jang uyonis arpeu kalanang dekat ke ar u Yesus angkum ne haki tak ki benget ki jong haki tak ki senram ke jong haki tak ki beit ke jong haki tak bela jiet ke jong haki tak ki long bot ke jong haki tak ki besuspa ke jong u angkum ne ki u persat halor jong ki u persat yo men simbakoi u persat e ka ding ka jong men simbakoi u persat e ka jing trei jong revival u persat kata ka jing try ka jomen sebe khoi upar sat de ka bor belai upar sat de ka bor belai upar sat de ka jing try ka jomen sebe khoi ha ka jing ka jong ki wei poi baro ba pediang badu bangai u angkum ne hapdeng ki bangai baro u ong ye ki to pediang yau men sebe khoi ni long Kristan pingai yu Jisu pi pediang yu Jisu u Jisu angkum ne to pediang yau men sebe khoi pediang ye ka ding jong ka revival Pediang ka jing try ka ding ka jomen simakoi pediang ka jing kta ka jomai ai be pinlong ki Kristan kebelia ma dia ka ding ka jomen simakoi kebelia ma dia ka jing try ka bor ka jing ka revival ha ka jing ka jong fi la ding long Kristan la de pi long Kristan klem umen simakoi pi shulong nyam shulong rukom shulong kata ka jong Kristan bakan jado ki breu bakan jado Kristan bakan jado ki detangi Kristan nyam ki Kristan pendap rukom ki Kristan pendap nyam om gilang-gilang kita Kristan bahkan jaman sim om di Kristan kita ichi syayu belai nga ong ipi ai bengin long kita Kristan kita banyak ke jong try Jesus harengkat ngin ko ngo ni ka ketin ka jong belai ke bau Jesus om kom ne to pediang ni ka ding jong ka revival to pediang ni ka bor ka jomen sim koi to pediang ka jing try ka jomen sim koi ha ka ni kenta bios ngau nga pi shach ko nga ong ipi pli ka donut ka jompi pli ka men sim ka jompi na ka jaka ka pi don dua ka jika syam ka jampi ong wan men sim ko nya pediang snow balai be wan ka dingin ka bor ka jome troy ka jengem ka jenga yarap lemon ktai ka donut jenga peniem jenga haleluya dua ini ka jaka ka fidon dua ini ka jaka ka fidon dua ini ka jaka ka fidon ong wan men sim ko nga don kam ni ka jing troy ka jome nga don kam ka jing kta ka jome nga don kam ka jing troy ka jome
Ngadan kam ega jing kta ga jong me uben sim khoi jom lai unwan ega jiem ga jong pi lada pilong ga bala khoi lada pilong bala ready lada pilong bala pediang ga balong bala khoi ben pediang ega ding ga revival ega ding ga jom sim khoi ega jing try ga revival ega jing try ga jom sim khoi ega jiem jong pi lada pilong bala khoi ben pediang men sim khoi jom lai unwan kum ne ha pedeng jong pi pinyo snyao ga jing try ga jom lai pinyo snyao ga bor ga jom lai pinyo snyao ga jing kta ga jom lai pinyo snyao ba sim khoi you try ke donat ke jompi unwan ringkat ka bor na pening unwan ringkat ba ka bor belai sim khoi jom lai sim jau try sim jom lai haba wan ringkat ba ka bor belai ong ga ktin ke jom try ki kam ke apostol chil nang dekat ba pra han rai pin yo pdiang ai ka bor andala wan sim khoi api pin long ginong playanga ha Jerusalem ha Judea ha Samaria ha do ba kon ka pertai ka Bible kong andala wan sim khoi pin yo pdiang ai ka bor kepada jurang Penyok pediang dekat bor kepada jurang on pen kop ye pi dekat bor kepada jurang on pen slap ye pi dekat bor kepada jurang ba pin long kita gi beriu ban yo bor ban dap dekat jing pen slap ka jong belai ha ka jing dap ka jong ben sim khoi ha ka jing dap ka bor ka jong belai ha ka jing dap ka jong try ha ka jing dor kat ka jong try pin long kita dong fly yo belai ha Jerusalem ha Judea ha Samaria ha da ba kot ka partai ka jing try ka jong belai ha ka gi sing ka ni yang ka ba khadu ka ba kenta ka long ka dai dekat ding Kajing try ka jong belai, kajing try ka jong Jisu, kajing try ka jong sim khoi jong belai. Ha ka di ya ka di sing ka khadu ka mentah ka lai ka dei. Dekat ding kajing try ka jong dekat ding ong pi pule. Pin la ban lap ni ki kam ki apostol ar ka nong ka dekat ka khat nyau. Kan jaro ki sing ka khadu ong u belai. Kan jaro ha ki ya ka khadu ong u belai. Kan jaro ha ki por ka khadu ong u belai. Ye ka ba theno buk yu men sim jong a. Halal ka do baro bat ki kon cherang ki kon kan thai jong pi. Kin ya tho lupa. Hari ke sama jong pi kin yo pediang ke bor ke jing itu pau bat ke jing pen pau kita men ke jong pi hari kin pos new ye kata ke jing pos new haleluya kan ke jing try kata ke bor ke tinggal zaman sim khoi ke jing try jong revival ke jing try ke bor ke jong belai ha ke jing way puai baru bangai ba pediang baru ba kongo ke ba ai jakau blai long bala khoi long blai long bala ready ban wan ban rung ban yo ban sim ke jing jong pi bat ban try haleluya kan jia ke besni bekat do ong trai ubau belai un te buk yu mesim halal do baro ki kon samla ke jong pi kan te bat chen kin long kin nong ya thu lupa kin dei ba kin long kin nong ya thu lupa ki samla ke jong pi kin yo i ke jing i thu pau ki teman ke jong pi itu man ke jong pi kin po snail kata ke jing po snail haleluya you try hallelujah you try ni ai ngo yo blai ni snyo ngo yo try uba i hadu kata ki breu uba the ga jinge ja ki breu uba i ki long kpa uba i ki long kmi uba i ki khun samla ukwa ban try hapdeng jongki haring kat ka bor ka jomun sim khoi haring kat ka bor ka ding jong ka revival haring kat ka ding ka jomun sim khoi haring kat ka bor jong ka ding jong ka revival ukular yo mun sim khoi ukular ka ka jing try jong lai ukular kita kijing try ke jong ulaya thu lupai ke ne fitip nem nadu kitab Joel fitip nem ar dekat ke ba ar popra ke bang kan jia hagi por ke ba khaddo hagi ta ki ya ke ba khaddo hagi ki sim ba khaddo ba ke jing try ke jong lai nda ke bau the yo mun sim khoi halar ka do bar Ki kon sana ki kon kata jom ikan ya thu lupa kita men jom ikan pos nil ki kon samla jom pi kin yo i kabor ka jing itu pau kabor ban yo i pau mar ublain pen pau ublain pen i pau ublain pen i pau ublain pen pau haki kon samla haki ya ki bakaddo haki sni ki bakaddo haki por bakaddo kan jia yakini kan long kani haki ka por ke bakanta ngaong ye kini ki por kini ki ya kini ki sni ki bangem ni don haki ya ga jomun simkot haki por ga jomun simkot haki ta ki sni ka jing trai ga jomun simkot ni kom mi kon kristan kom ge bangai ke joblai ni de ban jingi haka twai ga jomun simkot lada pilong ki kristan lada pim jingi haka twai ga jomun simkot pim padai ki kristan ke ba shisha ni de ban long ki kristan ke ba shisha de ban jingi haka twai ga jomun simkot de ban ngam haka twai ga jomun simkot de ban di ikata jer ga jomun simkot de ban long kita ba syayalam bat ba syahikai daumun simkot unong yalam unong hikai jonga jompi
Hakin kia bad ini kesini ke bakanta kalong udai sim koi. Haleluya. Yaroi try. Haleluya. Upola apostol ong syakenang ram pra kalanang kada khat ke bakat sao namarkat kita ke basya namarkat kita ke bakongo namarkat kita ke bayai dekat dekat jingalam ka jomen simkoi la penti kena ya ki bat la penti kena si syai ki bat la shon shap ya ki baki long ki khon jong ke himau belai baki long ki khon ki jong try baki long ki khon ki jong belai hakane ka por ke bakan trang ong epi kat ba pimpat yai dekat jingalam ka jomen simkoi kat ba pimpat kongo dekat jingalam ka jomen simkoi kat ba pimpat ai jaka ba musim jong try unya lam ne ga jeng ga jong pi nga ong ye pi pimpat de ki khon ke jong belai pimpat de ki khon jong ka hima ga jong try pimpat de ki khon jong belai namar ka bible kong namar kat kita bela sya alam bat ki ba ko ngo ka jinglam bat ki ba yai ha ka jinglam ga jong musim ko belai kita ken baki long baki de ki khon ke jong belai. Haleluya. Haleluya. Yeroi try kita baki de kilong ki khon ki jong try oh ngada ai ngo yo belai oh ngada sngongo yo try obakwa ban ya lam nga obakwa ban ya lam ya pi obakwa ban shin share nga obakwa ban shin share pi tiap nam Ono belai, okwa ban ya lam nga, okwa ban ya lam ya pi, okwa ban shin share nga, okwa ban shin share pi, ono belai bangi shakri, okwa ban ya lam ngi, shika jing shisha, okwa ban ya lam ngi shika jing koi, okwa ban ya lam ngi shika hak, okwa ban ya lam ngi shika lenti juga jing panem, okwa ban ya lam ngi ban poino, shika ri kanan badap dekat dud dekat ngap shika dekat ri juga jing suka jing kemen ga jungo, okwa bangin don haka buram ga jungo, okwa bangin ya khawai mit lambado haka buram ga jungo, kene ke donut ga joblai, kene ke jing kwa ga joblai, kene ke jing terang ke joblai kadang-kadang kata jingkot ke joblai oblai jit ya kebreu bakin syakrio oblai jit ya fi oblai jit yang ya ke bangin yo ban syakrio. Haleluya. Yeroi try de dah pi tim nem umun sim jomblai habo yalam nya habo yalam pi shano un yalam ngai pi nang ne shano syariklau jisu Oh Jesu menba dari penbaptis Hawa Jordan but one muslim kut kum ke paro the Bible ko ang la syong la sahu but la don hu but muslim jong troy ula yalam yu syarik lau hado menta ni kita ki banget ke joblai ni kita ki bakongo yu blai kita ba i yu troy kita ba syakri yu blai kita ba yang ade jilam ka jong muslim ko o muslim jong blai o yalam ya nga but o yalam ya pi shano syarik lau ke bangen mad ki jingale ke bangin kendo ke jingem ke jongi umun sim ko jonglai unai pat training ya pi syarik lau syakaba o pat training ya pi syakaba henry unom no pat ya pi unom rang le pi la pi mat jinge pi kendo jinge pi syam jinge ki sia ke thar ya pi he ki yar tham ke kap ya pi ki kai berjam ki ba bonari khlau ki jinge ki ba bonari khlau henry umun sim ko pat unom no ya pi unom rang le pi dalele pi tiap na hari khlau ya lam ya pi onde tangga bon yalam ye pi eno ye pi henre u yalam ye pi haringkat u hika ye pi komno ban yeng yale hapdeng jong ki riklau hari klau bangin yeng yale yiki jinge hari klau in yeng yale ki jinge umun sim ko joblai habo yalam chari klau haringkat ke bau hikai yanga haringkat u hikai ya pi labi piang ka jing hikai ka jomun sim ko labi piang ka jing hikai ka jomun sim ko pin job ki jinge pin job ki jinge ka jingem ka jopi pin job lot baro ki syare ma thar ka jingem ka jong fi. Hallelujah. Ong ne ka gospel jong Lukas kat ar kelang de khot ke ba kat ar naba umun sim jong try naba umun sim ko ubelai undai hikai pi undai hikai yangi ni don unong hikai ba kham krau ni don unong hikai ba krau ni don utau nong hikai jonga ka jongpi utau dai mun sim ko ubelai umun sim jong try umun sim ko utau ba hikai ka jingem jonga jong pi ka riklau utau ba hikai ngai pi pedeng jong jinge utau ni hikai ngai pi hapadeng ki sia ki ba thar ka jingem ka jongi utau ni hikai ni hapadeng ki nyang tham utau ni hikai ni hapadeng ki suri utau ni hikai ni hapadeng ka serniu jong ka jingyap un hikai ni bangin job lot i kita baro om de ka but de ka bor ka jonga ong utrai henry domun same jonga ong utrai Jesus. Hallelujah. Yeroi try. Hallelujah. Yeroi try. Om de ka but de ka bor ka jonga ong utrai henry domun same jonga ong utrai. Hallelujah. Ka buram nga ai shoblai ka jingok nga ai show try ulang badai hak banyak ka buram ka jingra nga ai lut shoblai baro. Yeroi try. Hallelujah. Ko
kilong kapa kilong kami ki khon samla kan pe bachana ke hap ke baret to sha ba mun sim jong trai yalam ye pi to sha ba mun sim ko yin hikai pi ngaong ye pi patience how pi shakrio blai how pi i yo blai how pi kongo yo blai how pi im ba blai how pi yai ba blai how pi le kamon ka jong trai how pi long ki bring ba shat peng yo blai ngaong ye pi ka jngem ka jonga ka jong pi ai ka bangin yai tong in ya im daumen sim Daumen sim jong try, daumen sim jong play, balay ngong to im daumen sim jong try, to yai daumen sim jong try, namar kaya ka jong kpa, ladap tray, ladap pendap, bat kala lakut, hari kaya kun, ladap tray, ladap pendap, menta kalong kaya ka jong men sim koy, ka jing tray ka jong men sim koy, bat menta ka day, kaya ka jong men sim koy, ka jing tray ka jong men sim koy, kadang don hapdeng jongi, de te daw kalong, hababanta, ye ka bamenta ka bagin don, haka jingalam ka juman sim koy badi ka bagin imro daw mun sim ong Paul apostol chiki Galatia san kalanang garakat ka bakhan rew ong ngaong yapi wat ko ngo ikadok wat ngap ikado wat kongo ikado wat ngei ikado ka jing ko brai ka jong ka kalang ba persya be yo mun sim ko jom lai ka jing thmu jong ka ikado bat ka jing ko ajin ikado kalang ka de persya yo mun sim jong trai han renga ong ye pi to ya do mun sim te kum ta pinang pendap ka jing ko ajin ikado han renga ong ye pi to yang ai do mun sim ya do mun sim wat long kum ki Galatia ba sedang mun sim bat ka bakut hakado kin men ki para ke jonga ngaong ye pi habang la sedang namun sim bagin penkot ha mun sim om degin sedang namun sim iben penkot hakado ngaong ye pi om de penkot hakado ha mun sim ngi penkot bagin ya da mun sim ke bagin im da mun sim o Paul apostol Ukraine siginong Galatia san de khot ka bar posan han rai ngaong ye pi la de pi im da mun sim bala de pi im da mun sim to ya ro da mun sim kongo ka jiram ka jong mun sim khoi haleluya yero itrai haring ong pen ka por ka bekenta kini ki por kini ki ya kini ki kenta ka bekenta ka bangi don ka bangi im kini ki slak kada pertai ka bamenta kalau ka badaya nga kalau ka badaya pi pension nga ong ye pi tolong pi kita kita dap do mun sim khoi o Paul apostol Ukraine kini sa kinong Efesos san dekat ka bakat praong to wat long pi kita yo bu ai wine Henry tolong pi kita kibla dap daw mun sim ko utrai ai bakawan ka jong mun sim ko joblay binong pita ko ay wine kay makan jaman sim ikay makan jabneng ikay makan jablay da pinlong kita kibla dap daw mun sim ko ai bakana ka rangyang ka jonga ai bakana ka rangyang ka jong pi ai bakana ka jungai ka jong pi kanlong badap rangyang ai ba pinlong badap rangyang kres ai ba pinlong kita kibla dap daw mun sim koy ai bang long kita ki kon jom blai ki bala dap daw mun sim koy nga ong ye pi kana ka wai wat pen singaw si yo mun sim koy ya bala shon shap ye pi hadu ka singa jing suspa na ka Efesos na ka basaw ka khot ka balai pi wang to wat pen singaw si pi yo mun sim koy ya ta bala shon shap ye pi hadu ka singa jing suspa hallelujah wat pen singaw si yo mun sim koy yo try wat pen singaw si yo mun sim jom blai wat pen lip yo mun sim jong try wat pen lip yo mun sim jong blai hallelujah utaw ba kran ben yo kupa nang don ka jingmap utaw ba kran ben yo khun nang don ka jingmap hanre utaw ba kran ben yo mun sim khoj yo blai utaw ba isi yo mun sim khoj jo blai utaw ba nyo ben yo mun sim khoj jo blai yo ta ab jingma om dan jingmap shu haga ne ka khandeu hadu kata ka ben sawan ro ong ka bible ong ka ktien ka jo blai nga ong pi ban yo pin kran ben yo mun sim khoj ka bha pin kran ben nga wat kran ben yo mun sim khoj wat isi yo mun sim khoj wat nyo ben yo mun sim khoj wat ikan jing yo mun sim khoj umun sim khoj ulong ba khoj halor ki ba khoj ulong ba kentang halor ki ba kentang ulong ba hok halor ki ba hok ulong ba shisha halor ki ba shisha baro kaburam nga ai show try ka jingo nga ai show blai kana ka kubor nga wan ra ni ka por ka ba kentang nga pen singaw nga yatu apreng jong pi nga ngek na apreng jong pi ki ba sngap ki ba sha skor pi pi nga ka kubor ublen ka kui fi ublen lor kat lembat pi ublen ang yalam ni pi ublen ang pen shat bor pi ublen ang ai bor pi haki por baro pidang la ban shekriu try haringkat de ka jinglam ka jong men sim ko pinlong ki Kristan ki bakan jaman sim Omi Kristan ke bakan jado pinlong kita ki beriu ke jom blai pinlong ki khon ke jom blai pinlong ki ba eat ke jom try pinlong ki ba suspa ke jom Jesus Christ pinlong ki khon jong ka hima ke jom blai pinlong kita ki khon ban poi ha ka buram ke jom try Jesus Christ ublen ker khoi fi hagari ka por ke bakan tang ka wa ban tuai na ka ban ta ka jom pi wai poi baro ba sha skor bi sngau ne kan ta toine duai
try jisu nga ai ngo eme bat nga sngau ngo eme ko try abalai chung yang ilik pen sngau ni ka khubor cheme kar khu yu wei poi baro bayo sngau ba sha skor ga kanta pendap ega ka ding ba ka bor ka jumun sim kho cheme ka jing em ga jongke men sim kho yalam ki hikai ki bakinang ban em kinang ban yai de ka jing alam ga jome ai bakin long ki bala dap da mun sim kho try ya rap try isnai sngau snai ki kar khu yu wei poi baro ba sha skor bayo sngau ga kanta balai chunga ko pa be ka boram nga ai cheme nameng ada pan kini baro kertem jisu ala kertaru de amen. Yaroi try. Hallelujah. Ublen kar koi fi. Nam ta kaburam jago. Amen.